Ba bibi remai pada sekretari ke himasora long ba kerteng barim jo kanong ba Tokyo jong kari Japan kada yedo haktin khasi yodo bala pangkalano eka katkum kakot de khasi kanbas a cultural and political history da JN Chaudhry house name khakndai spa nyupufra Kababatai pensyai kapang ngekren katamay khasi uni rong ba long bu khasi uwan nagi benta preng gadawa Asia but wan bahai snong hakchat ulum makashang nagani kecaka kile para arkanhun hakabakawai kanhun klapet balik pois Japan bakawai pat kawan chene shrilum khasi bakidon ki snong kibisrim kerteng kum ke yodo ba bivi rambai long ba ombaro unyu trap udai khasi barbaro khasi pat udai unyu trap long bu khasi udai bawan nagi benta ka Indus Valley Civilization ba udai bla start bat shai ba Cách chạy bên riêu chung như khá xin hết độ hình đại cái đơn nào chung phản một cặp bát đơn cái bộ phản một cặp bát đã cắt taru cái suar cái bị cái bán đơn bộ để cái lấy lùm cái lấy vạ mất cái răng câu bà sa rất đẹp rồi sắp hăng cái chứng bộ phản một cặp bát này sinh giống cả lòng bắt họ nghe tiếp uế này sinh giống các bạn nghe tiếp hát độ mình ta cái chạy bên riêu chung cái đó như thuộc khả năng sắp hăng ôn yêu sinh ubah cái cháy bên riêu chung cắt tuan ni bộ phận bộ cắt bát baru tahu dia telan ban nimat ngala man ba cái cheng bộ phận bộ cắt bát telan cái sedang ada di taipor man ba cái cháy bên riêu chung cái song hi benta pasti trong cái India toh berak way baki dan là cái trong mo cái này cái cháy bên riêu ba song hết cái por cái dan là cái trong cái nyam ban là cái trong cái siam baki let ma da karanti badok nam badda kawaj badda kasti badda spas nam kabahanyo lawan job yaki dak hindu raspun bad na do kata kapor kila hindu na bad ki kren bad ki tho da kaktian nakri kaktian kabinong job la jukhot yaki hindai kum ki khades lani ki khasya hadin ba kini ki Rajput ki la sengsar don bor bat ki jaj bendio jungi ki sngo ba ladang yang perkhat thamai dukumboi pan nila bandu jaj na dai na kata daw ki lum me kata dol bar haba ki la rai ban pen no nang ta ban buhai snong no sawai pan haka bhagavan Byron don ki jingken tho hang ne hang tai sapang ki jaj bendio ki basong ha ki jat lum mang kasang bat ki baki erian ki khot ki khos ne ki khosa ki pandit manta ki batai baki ne ki jaj man riu khos ne khosa ki long ki jaj man riu khasi namar kan ne ka daw ut khari man nadu ndai hadu manta u khot ni ki khosya lan ki khasya bat baik pun ar kalau ki haga jeng kentho jeng keren ni on dia radio kama pentai mata nang ni jong nang ni ki pra biang kawai ka kan hun kapoi sa Japan bat kawai ka kan hun kapoi sa kini kilo makasih jong bat yo ba ki nong Japan karukum im jong ki kesriam ni ki bo jak japa je siang ya ki bayam komalen bat ki dan buan ki keteng Kijaka kiba ya seri ka keteng jong akot butho ka de khasi kan bas bat ha page lais pa ar phusau u ong tum ha bakren syapang ka jengton ki keteng kijaka kum ki ka page lais pa ar phusau mo it may be of interest to note incidentally that the native name of the site where the headquarters were eventually established was Yodo. But the name was abandoned because there was another place of this name in Japan. The old name of Tokyo was Yodo. The founders therefore preferred to call the site Shillong after the name of the peak which dominated. Ta today kita kebangila mencium kum kasebut. But shushu kum ong no. Habang idon sebentar jongen peste jongen dia. Kita ki keteng kum kakasipur kakias semah. Kapapen sisa. Ba sisen menor kacai pendiu jungi kelas syar.
ya kadok betan kadok kanjong uba Krishna Khosh utho ya kasayan and culture how July khat khna spa lai pusan baka jingsyam menta hakir kom bat iki but bat bon jemut jong ubah hendai hapo usiap jong kaput wa indos kan spray tang bakut kum taru jaka chinang jing start jong kinong India mendai hak hot jong kwa indos lak pendam no dagi khar irian kebelwan job thmai ki ong de hato kejai bendeu ayu ken kini la kibadon hakan ka fot jong wan dos ka te ka por hakan nia jong gireu hakan nia jong jai bendeu ka pathai kum bala ong sikmat lesing don ka daw ban ong bakita ki jai bendeu ki te ban nong na ka jai bendeu ka baki tien kli chungki kia dei bat ki aslien ga tien kasi ini jeng tho ibu itai kan tien ba kasi ka dei ka kateng jong ka jai bendeu chungi am dei nhiều trep kemudian berperkan nangai ba phi ko bol lem bat nga la danga ba bara okasi ude nong miklaya rai am bara onong miklaya ude kasi kom taru ngapan ni ba bara okasi ude nyo trap hanrai am mara nyo trap ude kasi ni jutep magi department jungi habakli ukasi nang nuwan jong sekat arsnam kapni banado lom mangkasang na mentawas teng rendak sempori ki katas nam nanti ni tam ni dunai kata hari lada phi klin dai nang no uhnyo trep wan kyong wan nang tei na chra wan hang ni hatbian kamot umdai tami khasi basong tiban para ki wai chai mare ki don hatbian bat na kata kada para klum lang ki chai mare basong hakan islak hindau hatbian ukasi ong ki nyo trap hanrai ki khasi menta pade ki pal soto bakla ban ong ban nyo trap kamut tang kwasi tang kan ni kawai ka tian nga ai khoblai ki bok ruang badi baro kita bas ngap ya kan ka khabar ai bikin duriap ban perkhan ban pensiongnya kanu ka badai kanu balai se pen bai se duriap nang bangin yo ya kawai ka rai ngin yo ya kawai ka thong ka thmei jing tiep se phang ka jai mun la chang ka khana phang ka jingkeu jinghiar sunyo trap sajrong hoi ka pruskam no ka jingsha kam dai ka dei tang ka khana chat pharsi lakom ong sakram na met sakram na tang ro ka dei ka khana sa pharsi siapang lese ka jing long rep klau jing long pen khen kum jong khun man riu yok ha do ba lese ka don ngai jing ong ba wat ublay le ne wat ka sing kam nut siwan pe ka phet krem na met krem na tang kum nong mangi ka jok mata le rai u pe man ta ba le ya ka ta ka te khendiat abang ong bangam priang ya ka kentien hiu tran namar ba la da people na history u khasi sinten jong ba home walang do katkum ka khana pateng kamon kedai kisah teng kedai nak cuci wajah mereka ndai tang na marba hakapor bekiwan mi nalum mangkasang kilet kita khabar ma ndai kumnur kat mitu temen ka shan ka kenya ka krem nyuki kamkop kiwan fabiang kiwan hagini kilo bat habaki poi hal sentang isiam bagai jaka kalong kabasi so kabai tenan bat namar ke jing thai jing luat kaya ke yang di katuan ne ki chong teng no bat ki ong ye kita ki wai ka kan huan na ya si khman ngin nang chong teng na mangi sabut nan din handa ya haba kila poi hado lom sapat benang man bhai snong sekini kilom jungi haba kimwan ki khot no ki sa teng bat 4 judon chaintia ha ka takapor